ngenam sha ngenam yak pen yak loe jogi khon kikti Pediang sengau bahai pi shaka Flow the Miles channel. Lada fi sengau tenat yak video sengau bahai ban like, share and subscribe. Kublai shibun. jit kita ki nangrem haba kila jit kita ki shakri kay ba kita ki shakri kila le tang sawat kidon kila krem ba kila wanra yaki mat kiba yadai ba ka jalahi parokwe ong yak jinge jongki nong ti doyong ong ka jinge jongki nong tre asha ong yak jing jongki khna puli ong yak jing jongki nong rap ka sho bangim shimla wanra ngela kren haki ing dor barthawan ngenam sha ngenam yak pen yak loe jongki khon kikti dagitaki an ke bamya deitor batngi kum ka chat pune ripai katagani ka voice of the people party sagawai patko ki patba ngela yo yak jing sanchar juga sarkar congress kaba sanchar ikri india la bon stem ngela yo yak jing sanchar juga sarkar Congress hagani ka chala jungi wat hamte hapo Assam ro ane shano ka sarkar Congress kaban pen bet yo pot usam ha do menta ampat bet